kibadan hang ni ngi kremlek sa ka all party meeting namar ngi don ni ki nongelam ji ki betibet bagen lek bene kren hagani ka all party meeting kum ka voice of the people party ngi pini sa ka perthei bangilong ka team bangi don ni ki nongelam ki ban lek bene kren hang tei noi tang kawai ka bangi la penbek kum ka party lada ka sarkar ka pene kum mau chief minister la penpau ba umtre bane kren ni ka reservation ki nongalam ji kinum sim banta hak ta ka ji kren ki nongalam ji kinum sim banta hak ka ji kren namar ka thong do ji kalong dei ban penbek ya ka reservation policy kata ka ka thong do ji nyenum phi na kata ka nongrim ngange philajio snow abang kren hagini ki sngi ki balale bangim da kwa than ban spell out leni ban batai bnia shabar ya ki ba ya kata reservation policy namar yo kita ki para MLA leni kita ki we ki seng yo kyong o sno start tong to VPP im kwa namar kata ban wanra e ga bakum kata ka jing snow le ra nya preng jongki andre hadien jongani ka jingalang onda ki nongelam ki jingi kilawan na katai ka jingalang balakot daga sarkar ngin hap ban batai ngin hap ban hikai school ya kitu ki baong baga jing pendek jaga sarkar ka piang ngin hap hikai school liki katum kani ka nongrem ka bangidon bakatum ka policy ka bangin sabatai bnia epi bin pa bin balai ngiyeng banda badon kam ban pendek thmai ya ka reservation policy ka balong katkum ka jingdon pat bat balai banginamla ban priang ya ka jing pentroikam ya ka ni ka roster system hagani ka por kamta katkum gani ka policy namar kalak tajur ya ki samla jingi